Hello ki paralok, khublei Easter Sunday ba suk ba kmen ïa phi baroh. Mynta ka sngi kaba ngi tip baroh baroh dei ka sngi ka jingmihpat jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Ka sngi ka jingjop thiaw ka jong u ïa ki bor jong ka jingïap, ki bor jong ka jingdum, ki bor jong ka pyrthei. Bad u la ïap ha ka sngi Thohdieng bad kumta u la mih pat ha kane ka sngi kaba lai. Kaba lai sngi, ar sngi, u la pyndep lut ïa baroh ki kam jong ka pyrthei. U la jop lut ïa ki, kumta u la mih noh mynta ka step long ha kane ka sngi, ka sngi kaba lai, kaba ngi kum ki paid Khristan ngi ïoh ban kynmaw burom ïa ka jingmihpat ka jong u. Ki parabangeit ba ïeit, nga kwah ban wish Easter Sunday ba suk ba kmen ïa phi kiba ju sngewtynnat ban sngap bad peit ïa ki video jong nga kiba nga shait rwai na ka kot jingrwai. Na ka bynta ka jingmyntoi jong phi ka long ban, namar bun na ngi ki Balang Presbyterian, ki khun jong ka Balang Presbyterian, ngim pat nang bha ïa ki jingrwai, kumta nga la pynmih hapoh kane ka YouTube channel jong nga. Kan long ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu ïa phi lang baroh bad ïa ngi lang baroh. Te kumta kane ka step nga kwah ruh ban ai khublei sngi mihpat, ka jingkhublei sngi mihpat kaba suk ba kmen ïa phi bad ka ïing ka sem jong phi baroh. Kaba U Blei un kyrkhu, un don ryngkat lem bad phi kum ka ïing ka sem jong phi. Te ha kane ka jingkren ïa ba lyngkot jong nga, nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi ba shaphang kane ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist ba U Trai jong ngi. Balei mo ba ïa U Jisu hap ban pynïap? Hashwa ïa kaba ngin puson ïa ka jingmut jong ka jingmihpat, ngin peit shuwa khyndiat shaphang ka jingïap. Balei ba hap ban pynïap ïa U Jisu? Balei ba U Jisu hap ban ïap? Ka jingïap ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist ka long ban ïoh pynim ïa nga bad ïa phi na kita ki pop ki jong ngi. Ban ïoh ban pynkhuid ïa nga bad ïa phi na kita ki jinglong tngit ki jong ngi. Ban ïoh ban thaw thymmai ïa nga bad ïa phi na kita ki jinglong barim ki jong ngi sha ki jinglong kiba thymmai. Kumta ka jingmihpat ka jong u ka long ba u la dep lut ban leh ïa kita kiei kiei baroh, mynta u la mih, ka mut ba ma nga ma phi ngim don shuh ha kata ka jinglong barim, ba ïa ngi la thaw thymmai, bad ïa ki pop jong ngi la pynkhuid, bad ïa kita ki jingkit kiba khia jong ngi la pynsting. Kumta ter ter, ki parabangeit ba ïeit, nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi ha kane ka step ka long ba ngi kum ki briew ngi don la la ka jong ka jingeh, ngi don la la ka jong ka problems kaba ngi lah ban shem na ka jingduk, ngi mad ka jingeh ka jingjynjar ha ïing ha sem. Ngi don kita ki jingkyrduh, ngi don ka jingsngewkhia ha ka mynsiem, ha ka jingmut jingpyrkhat bad khamtam ha ka met ka jong ngi. Namar ba ha ka jingban jong ka duk ka shitom. Kumta nga kwah ban ong ba kane ka step U Trai u la pyllait ïa ngi. U Jisu Khrist u jong phi u jong nga u la pyllait ïa ngi na kita. Lada don na pdeng jong ngi, lada don na pdeng jong phi hangne kiba peit ïa kane ka video, kiba ju shem jingjynjar ha ïing ha sem, kiba ju shem jingjynjar ha ka shnong ka thaw, ha ka imlang ka sahlang, hato don na pdeng jong phi kiba ong ba ngi shem jingjynjar ha ïing, ba u kpa ki khun u dih u bam, mo, u dih u bam, ki khun kim ju kohnguh sneng shuh, lane ka kmie ka shitom, ka shitom ka jynjar, lane la la ki jong kita ki jingeh kiba nga ong mynne, la la ki jong ngi don mo. Te haba ngi don kiba kum kita, nga kwah ban ong ïa ki, to sngew ba mynta phi la lait. Namar U Trai jong ngi U Jisu Khrist u la dep ban shim sha lade ïa kita kiei kiei baroh. Bad don ruh na pdeng jong ngi, ki parabangeit ba ïeit, kiba ngi ju mad bunsien ha ka jingim jong ngi, kaba kata ka long ka jingduh bor ban shakri ïa U Blei. Ha ka sngi jong U Trai ngim ju kynmaw ban shakri ïa U Blei. Ha ka jaka ba ngin wan sha ka jingïaseng, pynban ngi leit sha khlaw, pynban ngi leit ban tong doh, ngi leit ban khwai, ngi leit ban wad kita ki jhur khlaw sha lum sha thor, kumta ter ter. Kane ka dei ka kam jong ngi ha ka sngi U Blei. Lane teng teng ngi shu pynlut ka por jong ngi tang ban sait kali, ban sum, ban sait jaiñ ha kata ka sngi jong U Trai. Ngim ju kynmaw ban wan sha ka jingïaseng. Wat lada ngi sngew ba kaba je ka khot jong ngi, hynrei ngi pyrshang ban set la ki shkor jong ngi. ba ngin ym kwah, namar ba ngim kwah ban leit sha kine ki jingshakri jong ngi ïa U Blei jong ngi. Kumta ki para bangeit ba ïeit, U Trai ha kane ka step u la jop lut ïa kita kiei kiei baroh. To tip ba ïa phi la thaw thymmai. Ba U Trai u la dep ban thaw thymmai ïa phi ha kane ka step. Ka mut ba u la shim lut ïa kita ki jinglong barim jong phi baroh. Kaba phin sngew ïa lade ba naduh la shem taïew ba phi dei ban shakri ïa U Blei, ba phi dei ban wan sha ki jingshakri jong phi ïa U Blei. Namar ba u la dep map lut ïa kita ki ryngkang ki pop ki jong phi. Lada don na pdeng jong phi kiba ju mlien ha ka dih ka bam, bym don shuh kata ka jingïasngewtip lem ha ïing ha sem, ha ka shnong ka thaw, to sngew bad to tip ba U Trai u la dep ban weng lut ïa kita kiei kiei baroh na phi ha ka jingjop jong u ïa kane ka sngi, ka sngi ka jingdum ha ka jingim jong u. Ba lada don na pdeng jong phi ki para bangeit ba ïeit, kiba sngew duh bor ban shakri ïa U Blei namar la ki jingbakla ki jong phi, haba phi bakla ki briew ki kren bad ki briew ki kynnoh, ki briew ki kren bun jait bun rukom. Na ita i jingkren jong ki briew phi duh bor ban shakri. Phim sngew nang shuh ban shakri ïa U Blei. Ha lada jia ba la don kum kita pdeng jong ngi ha kane ka por, to kynmaw bad to tip ba U Trai jong phi u la dep ban shim lut ïa kita kiei kiei baroh. Ba ka kamram jong phi mynta ka long ba ban bteng biang ban shakri ïa une U Blei u jong ngi, ban bteng biang ban pyndep ïa ka kam ban shakri ïa u. Ki para bangeit ba ïeit, kumta shah ba kane ka jingrakhe jong ngi ïa kane ka sngi ba ngin sngewthuh ba ngi long kiba la pyllait, ngi long kiba la sting ka jingkit ka jingkhia ka jong ngi. Namar ba U Trai u la dep ban shim lut sha lade. Kumba ka ktien ka jong u ka la pynkynmaw ïa ngi, ka ong ba lada don mano mano na pdeng jong phi kiba khia ka jingkit, to wan ha nga, ngan pynjem ïa phi. Te ki para bangeit ba ïeit, to ngin bret lut ïa lade sha U Trai. Lada phi don kino kino ki jingjynjar, ki jingeh, ki jingshem ki jong phi la la ki jong, wan ban bret lut ïa lade ha U Trai. Ma u u lah ban ïarap ïa phi. Bad ha kane ka por nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba mynta ka sngi phin sa ïohsngew ïa ki ktien ka khubor, ki ktien ka jong U Blei na ki shakri jong u. Na kino kino ki bynta kaba phi don, to pdiang ïa ki. Bad ym tang ban pdiang, sngew bad sngap bad to leh katkum ba la bthah ïa ngi ban leh, khnang ba ka jingjop jong U Trai ka long kaba jop da shisha. Ki para bangeit ba ïeit, tang kine ki kyntien kiba khat kiba khyndiat eh nga kwah ban pashat hapdeng jong ngi lang baroh. To ngin sngew ba ngi la thaw thymmai, to ngin ïoh ïa ka bor, to ngin pdiang ïa ka bor ka jong U Trai, kaba ka Easter ka wan na ka bynta ban pynim, na ka bynta ban pynthymmai ïa ngi iwei pa iwei. Bad U Blei Kynrad un kyrkhu, un don ryngkat lem bad phi ha ki kti ki kam ki jong phi man la ka sngi, ba phin nang ïoh ka bor khamtam ban shakri ïa u ha ki sngi ki por baroh ki jingim jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi bad ka ïing ka sem jong phi baroh. Na bynta ka burom ka jong u. Amen.